Phi donkam nongshon dur ne nongring dur ha ki jingkhawai jong phi, ne ki jingïakynduh sah kynmaw jong phi? Phone sha ngi, ngin pynleh ma ngi katkum ka jingkwah jong phi. Ka dor kaba bit, la ka dei mynsngi ne mynmiet. 8787321411. U MLA ka Nongpoh Constituency, u Bah Mayralborn Syiem, ha ka janmiet jong ka 21 tarik u Nailar 2025, u la leit ban ïakynduh ïa ki nongïalam shnong jong ka shnong Paham Rioh ha Ri Bhoi District, ban ïakren halor ki kam kiba dang sahteng ban pyndep na ka bynta ka bit ka biang jong ki paidbah kane ka shnong. Bad u la leit ruh ban jngoh ïa ka skul Paham Rioh Government LP School kaba don hapoh kane ka shnong. Bad ha katei ka jingleit jngoh ïa katei ka ïing skul, la ïadon lang ruh u Rangbah Shnong ka shnong Paham Rioh, u Bah Nitson N Ryndong, u Secretary Shnong u Bah Riskhem Bha Suting, u Headmaster jong ka skul u Bah Wanbor Langkshiar, lem bad kiwei kiwei. Haba leit ban jngoh ïa katei ka shnong Paham Rioh, na ka liang jong u MLA u la ai da ka work order kaba 3 lak tyngka ha katei ka shnong ban ïoh shna pyndep noh ïa ka ïing dorbar jong ka shnong kaba dang sahteng haduh mynta. Ha kaba ïadei pat bad ka jingleit jngoh ïa ka skul, u Bah Mayralborn Syiem u la ong ba un pynmang kyrpang ïa ka skhim ban shna ïa ka ïing skul kaba thymmai, kaban don kumba hynñiew tylli ki kamra klas, khnang ba ki khynnah skul jong kane ka shnong kin ïoh ïa ka jingpule kaba kham biang. Bad shuh shuh u la ong ba mynta kane ka skul building ka la rim kaba ym shym la lah ban pyndonkam ha ka rukom kaba dei, namar ka jingjaw um jong ka tnum bad ka jingtorti ka jingpynshna, bad kaba dang sah khongreng la katto katne snem, bad mynta kam i long shuh, bad ym don jingkyrmen ban nang lah ban pynbha ïa kane ka ïing skul kaba rim, bad ka lah ban ap jingma ïa ki khynnah skul. Kumta u MLA u la buh da ka jingkular ban pynmang noh da ka jingïarap kaba yn shna noh da ka ïing skul kaba thymmai, kaban don haduh hynñiew tylli ki kamra klas, bad kaba ka shnong ka donkam ban ai ban pynïoh pat ïa ka jaka kaba kham heh ban tei ïa katei ka ïing skul kaba thymmai. KEC. Building semua belum? BNRGSK hadien lang ka, kata bola. Nah, ini. Kan bama, tu To ha kane ka sngi ngi ïoh lad ban wan jngoh ïa ka Pamrioh Government LP School. Kawei na ki skul kiba la slem, kaba la rim, ka skul kaba la ai ka jingshakri na ka bynta kane ka shnong hi baroh kawei. Ka shnong Pamrioh ka dei ka shnong kaba la heh, la bun ki nongshong shnong. Bad kum u nongmihkhmat ha ka jingïasngewthuh jingmut lang bad ka dorbar shnong bad ka school managing committee, ngi la ïoh lad ban wan peit mynta ka sngi ïa ka jinglong jingman jong ka skul. Ngi lap ngi shem ba kane ka skul ka la donkam ban ïoh noh ïa ka building kaba thymmai. Bad kum u nongmihkhmat uba ki paidbah ki la pynjop khamtam na kane ka shnong kiba ju don ha syndah ka dohnud jong nga, nga sngew ba ka dei ka kamram jong nga ba ngan hap ban trei shitom ban pynïoh ïa ka jingpynmang pisa na ka liang jong ka tnat jong ka education, ka tnat jong ka pule puthi, na ka bynta ba ngin ïoh ïa ka building kaba thymmai. Nga ai khublei ïa ka school managing committee bad ka dorbar shnong kiba la ai ka jingtreilang bad ba nga la ai jingmut ïa ki ruh na ka bynta ba kin nang pynkhreh pynkrum na ka bynta pynbit pynbiang ïa ka jaka hangne. Bad ba ka kamram ka jong nga kum MLA ka long ban trei shitom ban pynïoh ïa ka jingpynmang pisa kaba biang na ka bynta ban ïoh ïa ka building kaba thymmai, ba kan long ka jingmyntoi ïa ki nongshong shnong khamtam ïa ki longïing kiba duna ka ïoh ka kot ha kane ka shnong, ba kin lah ban phah skul ïa ki khun ki jong ki ha kane ka skul kaba ai ka jingshakri na ka bynta ki paidbah, ba kin ïoh ïa ka jingnang ka jingstad hapoh jong kane ka shnong hi baroh kawei. Ïa nga kitbok kitrwiang sa shisien na ka bynta ka dorbar shnong bad ki paidbah, bad ba ngeit skhem ba kane ka jingpyrshang kan urlong kloi katba lah. Phi donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi? Phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 87391 97323.